India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Poi ki shithi sha ki political parties ba kin don ki meetings kine kitai. Te kata lah ban long, hynrei ka tarik haduh mynta hi ngam pat ïohsngew ba kan don ka official shane. Namar shisien ba la pynbna ka mut la treikam ka model code of conduct. Te hynrei ngi ngim pat ïoh kata ka order haduh mynta. Te lada ka la treikam model code of conduct, te ka mut ngi ngim lah shuh ban treikam ban ai kam pynroi kine kitai, ka mut la hap sangeh. Te na ka liang jong ngi ngin dang wad jingtip la ka khubor ka dei ne ka dei kaba shisha ne kam dei kaba shisha. Te hynrei na ka liang jong ngi te la ïatrei shitom katne baroh kine ki snem ki bnai. Te da ka long, ka dei ban long ha ka katkum ka tarik kaba la buh, ban long la shim snem, ïa u bnai kaba la ki la buh, ngi la long ba la pynkhreh ban mih sha madan ban ïakhun ïa ka MDC election. Jingpynkhreh jong phi na ka constituency ban ïakhun ïa ka MDC. Kaei jingpynkhreh jong phi? Pynkhreh long kumno, ba bun ki kam la dep ban trei, tang ba shu leit pynkynmaw ïa paidbah ba na ka liang jong ngi, ngi dang donkam, hooid lehse kam pynroi ngin ym lah shuh namar bym long kum MLA, ngim don ha ka government, state government, hynrei kum MDC pat nga sngew ban hap ban pynsngewthuh ïa paidbah ba ngi dang donkam bha shibun ban ïatrei hapoh council. Namar kane ka long kum ka ïing shet ja jong ka jaitbynriew Khasi. Ka long kum ka long snam jong ngi, ka met jong briew. Te lada ngi ïakren shaphang ka jingïeit jaitbynriew dei hangne. Te lada ngi shong hapoh secretariat, teng teng la sngew kumba shong hapoh ïing kamra shongkai. La hap ban pdiang wat ïa u dkhar, wat ïa une utai bym dei u Khasi. Hynrei hangne ngi shong beit la long kum shong ha ïing shet ja. Te nga sngew ba ka dei ka thymmei jong ka jaitbynriew ha ka pyrkhat pyrdaiñ, ha ka ïakren ïatai kiba bun ki mat kiba kongsan ha ba ïadei bad ka jaitbynriew. Te nga sngew ba ngi dang donkam ban leit ban pynshai ki paidbah ba ki paidbah kin sngewthuh kaei kaba ngi trei wat ha i por iba lyngkot. Te lada ngi ïoh ban trei tang lai saw bnai ruh la bun ki kam ngi la pyrshang kum ka team, kum ka kynhun. Te ha jingsngew jong nga kam da donkam lehse bun snem ban ïoh ban trei, hynrei kaba donkam kumno ngi trei. Kam dei ban ong ba ngin ïoh shi snem ar snem pynkylla dur District Council, kam da dei kata. Hynrei ka jingsngewthuh jong ngi ka long ba lada ngi ïoh tang khyndiat por ruh, haba ngi trei shitom, ngi trei miet bad sngi khlem shongthait, ka kam ka paw, kata kaba donkam. Te kata ka daw nga sa ong, ym donkam ban ong katno snem ngi ïoh ban trei, hynrei kaba donkam ba ngin sngewthuh dei kumno ngi trei. Kata ba donkam. Kaba donkam ngi kyntien u klet ne, ïa ka jingtreikam treijam jong ngi. Ki la kren me kane ba ka jingtreilang jong ka VPP bad TMC ka la wanrah noh ka jingshah rem ïa phi ha election MLA. Hato ba ki paidbah ki klet ne? Phi, da la dei hi ka por ba ka sorkar kan pynbna election, ka dei hi ka kamram jong ngi ba ngin leit ban ïa syllok, ngin leit ban ïa kren, ban ïa lum meeting, ban ïa lum ïa jingïalang. Kane dei ka shi bynta jong ka election process. Te ngi hap hi ban leh. Kam mut ba ngin shu, ha nga ngam ngeit re u briew uba jaituh, uba shu shong beit ha ïing, khlem leh ei ei un shu jop. Bad da dei ba jop kumta ruh um subang hi, um sngewtynnat hi. Hynrei sngewtynnat hi da ba trei shitom, duh thiah duh dem, da rem ruh, rem da jingsngewtynnat hi. Hynrei ym dei ba shu jop da kaba shu thiah ha ïing, te jop la ka jop, mynta te ym nang hin ïa treikam kumno ruh. Te nga sngew ban don tang kata ban ong.